Kublai phi baru kini gilong ki khubor bam ta kasngi. Saphriang ka poster bujli kyrtong MP ka VPP ha kini kisngi la Saphriang ka poster ka bala tho ba wer ka jingyo sngo ba uba kermelang yuria ula bani bujli ha ka jaka u Dr. Bats kem marbo bani kunya ka election shiteng samoy na ka first Shillong parliamentary constituency. Kani ka jingpin Saphriang khubor ling ba ka te ka poster kalapin kulmar jingot iki babon ki dong kershan jung ka party VPP namar kimla ban pinsishai kani ka jingpin mi khubor ling ba ki social media ka long ka ba day ne ka ba shipin Saphriang khubor khantip damanure. Uba Stromwell Maudo ha ka jingtho ha ka Facebook page jong u ulaong la ban pindo tiket u arden u Dr. Bats kem marbo bat aino ha uba kermen lang yuria namar ka sur upat ba ka khambe sha uba kermen. Haba phai pat ling ba ki comment jong ki babun ki pen pau ba kane kamdei ka ba shisha kumtai kani ka khubor onumla ban pen shisha namar ka dei tang ka khubor ka balami ling ba ki social media. Khamdam ka party kala de pinnai ka kerteng jong Dr. Bats kem marbo ba unong u kertong jong ka party o bani khon ya kani ka election shiteng samoy na ka Shillong parliamentary constituency.